Ko Hynmen ko Para, bad ko Hepbarit, shynrang bad kynthei. Na ka jingpule kaba nyngkong ngi ïohsngew na ka kitab Exodus. Haba Moses ryngkat bad ki paid Israel ki la don ha ka dewshyiap, ka jaka kaba tyrkhong. Kim don um shuh ban dih, kim don jingbam shuh, mynta ki la khñium ïa u Moses, ki la ong ha u, balei me wanrah ïa ngi hangne? Ka kham bha ïa ngi ba ngin sah ha Egypt, namar ngi dang ïoh ka bam, ngi dang ïoh ka dih. Dei namar kata ka daw mynta ka step, ha ka jingpule ba nyngkong, ngi ïohsngew ba u Moses u la leit sha U Blei, u la ïathuh kaei kaba ki briew ki kren pyrshah ïa u Moses bad ïa U Blei. Kynmaw kaba nyngkong lyngba kane ka jingpule kaba ngi ïohsngew, ka ïathuh ïa nga ïa phi. Haba ngi kren pyrshah ïano ïano, khamtam eh ïa ki nongïalam balang, ym dei ba ngi kren pyrshah ïa ki, ym dei ba ngi kren beiñ ïa ki, ym dei ba ngi leh pyrshah ïa ka jingleh ka jong ki, ne ka jingkren ka jong ki, ne ka jinghikai ka jong ki, hynrei ngi kren pyrshah ïa U Blei. Kane ka jingleh jong kine ki nong Israel ha kane ka kitab Exodus kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi ha jingpule ba nyngkong, ym dei ba ki kren pyrshah ïa u Moses, hynrei ka dei ba ki kren pyrshah ïa U Blei. Ka dei ka jingujor jong ki ïa U Blei. Ki ong ba balei U Blei u ïalam ïa ngi sha kane ka jaka ba tyrkhong. Bym don um, bym don jingbam ei ei. Katba ngi dang im ha ka jinglong mraw jong ngi ha Egypt, ngi ïoh ka bam ka dih. Ko hynmen ko para, ha ka jingim Khristan ka jong ngi ruh kumjuh. Teng teng ngi long kum kine ki khun Israel kaba ngi ïohsngew ha ka jingpule kaba nyngkong. Ngi sngewhun, ngi sngewsuk ka mynsiem, bad ngi sngewtynnat ban ïaisah ha ka jingim sniew ka jong ngi, ha ka pop ka jong ngi. Ynda ngi la ïeh noh ka pop ka jong ngi kato kane snem ne kato kane sngi, ngim sngewhun ka mynsiem. Dei namar kata ka daw ba bun ngi la hap biang ha ka pop. Katba ngi dang im ka jingim bha jong ngi, ka jingim riewblei jong ngi, shipor ngim don kata ka jingsngewnguh, ka jingïaroh ïa U Blei. Namar ba dei ka jingkyrkhu ka jong u. Hynrei pynban ngi kren beiñ ïa u, pynban ngi ujor ïa u, pynban da ka jingim ka jong ngi ngi leit phai biang sha ka jingim basniew jong ngi, ka jingim barim, ka jingim bapop jong ngi. Dei namar kata ka daw ba U Blei haba u ïohsngew ïa kata ka jingujor jong ki khun jong u ki Israel, u la leh kam phylla na ka bynta jong ki. U la ai ka um. U la ai ka um. Kaba mut u ïathuh ïa ki kaei kaba ki kim ïoh mad ha ka jingim ka jong ki, kin sa ïoh mad lada ma ki ki don kata ka jingngeit, lada ma ki ki don kata ka jingshaniah, lada ma ki ki ïa im ha kata ka jingim kaba U Blei u la ai ne la khot ïa ki. Dei namar kata ka daw lyngba u Moses U Blei u la ai ïa ki paid Israel ka um kaba sngam, ba ma ki kin lah ban dih ha ka jaka kaba tyrkhong, ha ka jaka ba mano mano bym lah bym ïoh um. Haba ngi poi pat ha ka gospel ba mynta ka sngi, kumjuh kajuh ka theme ngi ïohsngew ba U Jisu u ïakynduh ïa ka briew kaba leit tung um, ka nong Samaria. Ngi tip ba ki nong Samaria ki dei ki nongpop katkum ki nong Jiw. Ki dei ki nongwei katkum ka jinghikai jong ki Jiw. Dei namar kata ka daw haba U Jisu u ïakynduh ïa kane ka nong Samaria kaba dei ka nongpop, u pan um na ka. Haba ka ïohsngew ba U Jisu uba dei u nong Jiw u pan um na kane ka nongpop ne na kane ka nongwei kaba shah kyntait da ki briew jong ki Jiw, ka ong, kumno me nud ban pan um na nga ka nong Samaria? Me dei u Jiw, nga dei ka nong Samaria. Ka don ka jingïapher hapdeng jong ngi. Kaba nyngkong, ngi ngi long ki nongpop, phi phi dei ki bahok. Ngi ngi dei ki nongwei, phi phi dei ki shnong trai jong kane ka shnong. Kane ka dei kata ka jingïapher hapdeng jong kine ki arngut, ki arjait, ki Jiw bad ki nong Samaria. Hynrei U Jisu u kwah ban hikai ïa kane ka kynthei ka nong Samaria bad kumjuh ruh ïa ngi ha kane ka sngi. Nyngkong nyngshap, ym don jingïapher hapdeng jong ngi. Lada phi long Khasi, da phi long uno uno ne kano kano ka jaitbynriew, lada phi long u barispah ne u baduk, lada phi long u khynnah ne u rangbah, ne shynrang ne kynthei, ym don jingïapher ha khmat U Blei, ngi long kajuh. Namar U Blei u la phah ïa la u Khun ba marwei sha ka pyrthei ban wanrah kata ka um kaba ai jingim bymjukut. Ym dei tang na ka bynta uwei u briew, hynrei na ka bynta baroh ki jaitbynriew. Dei namar kata ka daw U Jisu u leit pan um na kane ka nong Samaria. Shisien pyrkhat ngi lah ban ong ba U Jisu u lah ban ïoh ka um na wei. Hynrei balei u leit pan na kane ka kynthei? Namar ba u kwah ban ïathuh ïa ka ba ka hima ka jong U Blei ka dei na ka bynta jong ki ruh. Ba ka jingim khuid, ka jingim sotti ka dei na ka bynta jong ki ruh. Ka jingngeit Khristan ka dei na ka bynta jong ki ruh. Na ka bynta ki nongpop, na ka bynta kiwei ruh ki jaitbynriew. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, ha kane ka step U Jisu lyngba ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi u hikai ïa nga ïa phi. U wan sha ka pyrthei ban khot ïa ki briew kiba la jah, ban khot ïa ki nongpop ban wan phai biang sha u ba kin ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Nga kwah ban batai ïa phi, ka mut aïu ka um. Ka um ka dei ka dak ka shin jong ka sakramen jong ka baptisma. Ka dei ka dak ka shin jong ka sakramen baptisma. Haba U Jisu u ong ïa kane ka kynthei, lada phi ïoh mad, lada phi ïoh dih ïa ka um kaba ngan ai ma nga, kan ai ïa phi ka jingim bymjukut. Kata ka dei ka baptisma. Kaba U Jisu u ong beit, lada phi ïoh, lada phi pdiang ïa ka jingngeit Khristan, lada phi pdiang ïa ka sakramen jong ka baptisma, khlem pep phin sa ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ngi iwei pa iwei, ki long kpa long kmie, ngi ki hep ki barit shynrang bad kynthei, ngi la ïoh pdiang ïa ka sakramen jong ka baptisma. Kaba mut ka jingim bymjukut la ai ha ngi. Hynrei kumba ngi tip ba lyngba ka jingduna briew jong ngi, lyngba ki pop kiba ngi leh ha ka jingim ba man ka sngi, ngi la duh noh ne ngi la pynjakhlia noh ïa ka jingim ka jong ngi ba ngi long kita kiba bit ban rung ha ka hima ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi U Jisu u hikai ïa ngi sa kawei pat ka jinghikai. Haba U Jisu u nong Jiw uba dei na ka niam Jiw, bad kane ka kynthei kaba dei ka nongpop, kaba dei ka nong Samaria, ki ïakren arngut, u hikai ïa nga ïa phi, ka ïathuh ïa nga ïa phi ka dak ka shin jong ka jingphla pop. Peit, U Jisu uba dei u nong Jiw, uba dei u briew jong, uba dei U Blei, bad ka nong Samaria kaba dei ka nongpop, ki ïakren arngut, ki ïaphylliew jingmut arngut shaphang ka jingim ba lawei. Kaba mut ka dei ka dak ka shin jong ka sakramen jingphla pop. Ngi ruh ngi long ki nongpop. Dei namar kata ka daw ngi hap ban leit phai sha U Jisu sha ka balang lyngba ka sakramen kaba U Jisu u la buh, kata ka dei ka sakramen jong ka jingphla pop. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi sa shisien, ko hynmen ko para, bad phi ko hep barit ha kane ka step. Katno ngut na ngi ngi shim khia ïa kane ka sakramen jong ka jingphla pop? Ngi tip ba ka por Lent ka dei ka por ba ka balang ka la buh kyrpang na ka bynta jong nga jong phi ba ngin pynkhuid, ba ngin pynsuba ïa lade lyngba ka sakramen jong ka jingphla pop. Dei namar kata ka daw mynta ngi la poi ha ka taïew ba lai jong ka por Lent, ka por jong ka jingkylla kaba mut, ka por ba ngin pynkhuid, ngin pynsuba, ngin sait noh ïa ki pop ki sang ki jong ngi. Dei namar kata ka daw mynta ka sngi to ngin shim kane ka rai ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ba nga long u nongpop, ngan leit phai biang sha U Blei U Kpa lyngba ka sakramen jingphla pop. U Blei u ap ïa ngi. Namar kumba u ong mo, lada phi wan sha nga, ngan ai ïa phi ka umpohliew. Ka umpohliew kaban ai ïa phi ka jingim bymjukut. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ko hep ko barit ha kane ka step, to ngin don kata ka jingrai kut ha la ka jingim, ha la ka dohnud, ha la ka mynsiem mynta ka step, ba ma nga kum u nongpop ngan leit phai biang sha U Blei U Kpa lyngba ka sakramen jong ka jingphla pop. Ngin shim khia ïa kane ka sakramen kaba ka balang ka la buh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.